Ngina sedang no ya kajing syakri kajong ya blay hagan ni kanok pai jong ni kasngi kabalong kasngi kabakrau bat kabakentang bat ngakot sobai yang hilang paro ki para bengej bat ki kun jong kabalang hagan ni kapur sya kajing mani ba kajing syakri lang kajong ya blay kaktin kajong blay kaong nrei kapur kaja bat kalong mentaken habakinong ya mani Blay ki basisha kin yamani yok pa haga mensim bat haga basisha nabau paru uat yaki bakum kita ya gaban yamani ya u blay ulong mensim tiga day ya kita ki bamani ya u ban mani haga mensim bat haga basisha ngin ya pai so blay haga jing duai Kukpa jongi bah beneng ubolong utrai jonga beneng bat utrai jonga kendau utrai jongi mat bat ki mensim ki jongi ubolong utrai jonga balang bat utrai jonga kam ngiwan nya kaban pau kamat ka khat ka jing isnei ka jongmi banai ngu e yamin na ka benta ka jing yalam ka jing rengkat ka jongmi me panla pat yang iko trai sajisin ya ka bingin don lang kumni ka ying ka bakentang ka jongmi ya gaban syakri ban penkerau ban pendon burom ya ga kerteng ke jongmi idwai ku trai bamanis nei ya gaban yalam ya ga jing syakri nadu bas dang nadu bawai no jongka kerku ya gi benta paro ya gi bengiyo ban syakri lang leng ba jong ni kapur ba yarap yang ngiru abangin sami naga ni ga janmit ngilai pai selagi jonggi yang kisam ki jongi ngilai pai rengkat bat ki jing kerku ki badai mensim ki jongmi Sengau pediang ia kejeng kot kerpat, nabah kerteng kabat yang baru bor tam kejong turai, baru nong pen imba i jongi Yesus Kristus, ngingu ngidam bat nyapan ikini paro, nadu mentah bat saduk kibabam jukut ru, amen. Ina peteng ia kejeng syakri kejong ia ublay, daga bangenyar wailang kejeng ruai kebalai spa ar, bat ar spa pra kibabat ia kekot jeng ruai kebarim, ngalong jong mi terai, tin jong mi ngas ngau. Kapan pau jing i jong mi ban ngakwa ban kiu takabur jing ngai bamen ring kham jan shami ini roi baru kid khot lambat ka koros ban adin jong ni jing roi an sngo ban khot yai Mrs Jamima lengdo ban sngo ba ya ban yalam mingi jing pulin ka tin ka jong blai bat ben bu ru ha ka jing roi Ngalong jong me trai tin jong me ngas ngo kapen pau jing i jong me ban akwa ban kiu da kabor jing en ba men ring kam jan shami ring kam hajan hajan trai ba it syaka din na kalbari ring kam hajan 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 trai ba it syaka krum bla mong jong me syaka kam jong me tupen bet yang da kabor ka jing ai da ka jing itrai ngai ai pet syami shim kamon jong aku blay ring kam hajan hajan trai bait syaka din na kalbari ring kam hajan hajan trai bait syaka
ka krum blamong jong me a ka jing snow bang ban yo shong chi po a kumat ka ke jong me tang ban yo duai bad ya selok trai kung silong ngahun ban me reng kam hajan trai bait syaka din nakal bari reng kam hajan trai bait syaka krum blamong jong me don kaduriau ba hajing jong me kat bangam la oceani don jinkmen bakrau kat bangam la kot haduban wan syong ban me reng kam hajan trai bait syaka din nakal bari reng kam hajan trai bait syaka krum blamong jong me Hasyo angin pendam mildi kijing tuai, in syashko katukan niki bentana ketin ke jong play, haga bangilaban syam naga gospel jong Matias, kalenong kaba hinyo kedukot kaba apsau tertel, bakumju naga jingwai sam kaba sispar hinyo, kalenong ka naga dukot kaba ningkong, bat kaba lai tertel, kitin kiba ongkum ni, di menu baro ubat sngowi kini kitin jonga, bat bale yaki ngan tharai ki kum ubriu ubastan ubalate ka yeng jong u halom mau siang ti uslap ulaham bat ki wa kleshle bat ki ek le be bat le sho et ka yeng ti kam shim la kalno na bala pensyong nong rim ya ka halom mau siang hen re menu baro ubat ngoi ki kitien jonga bat ubamle yaki on tharai ya u kum ubri babe ubalate ka yeng jong u halo siam uslap ti ulaham bat ki wa kleshle bat ki ek le be bat le sho et ka yeng tek la kalon bat ka jingkalon jongka kalong ka bakra la da utrai te ka yeng ki minot le na e ki bate ya ka hakmi ki khon ki long ka jingyo kan ti utrai bu so jonga kpo ulong ka bainong kum ki khnam hakti wa khlain bor kum ta ki long ki khon ki bakhan raw suk utau brie u bakar ringkap jong u kadap daki kin om le ran ken habake kren balaki nong shun ha khardam tui pendem jing doi atrai u blei pa jo beneng sai sin patrai bi in ni dam man ai ngoi ka kerteng ka bathiang tam ka kerteng ka badan bo ka kerteng ka bakrau tam halo ki kerteng baro ni ai ngoi ka po sin pat me ple kala ni ha ka bangila ban kius ka ying ka bakentang ka jami ban shakri lai lut ya ka kerteng ka bathiang tam ka jami trai ni ai ngoi ba mid isen e yangi mi ple kala dingi ba sai sin pat to try bi in ni yo ko konwa ban kius ka ying ka jami ho ngila ya ki art li kisnem the tribe ki snem ki banginum la singinum klet shu la no tribe hag ba try jisu la khang khadep ka yeng ka bakentang ka jami ngim shu ka la ko konrat ban shakri mi kumni me pli ka la ni men tau snem try ki ek e baro ki long ki ti jami mi tep kham hai ki jing im ka jongi
kan ran ngi ai ngo ko na try be me lam ni ka web ko ka sanjam ke jing am ki jim ki jongi ngi long tang ki nong pop ki bejat ki baram ki ba shi buan ki jing tulot jing tuna ka jing em jongi ngim la try ban yeng ko kan wat hala ka jong ka jing em ngim la ban yeng ko kan wat try be hala ka jong ka bor ko kan wan na mala try ding snow thu la ding shania ala ka jong ka bor da shi shang la ban kelon no tang shi kleman ring ai ngum yan blei ba ye bi snei u blei bam ji ino inyo tang shi kleman mi tep kham hai ngi mi i ka bri ba pau ba men siem po jongi mi i ka ba shapok ba jilip tam ka donut jongi ke bangim la ban buri e na khmat ka jami try jisu bi en da ka jing snei ki jami mi pen empat e ka men siem ka ba jat ka ba rem ka ba long ka ba tlot ka ba kom mangi try bi e ka por ni phai shemi gen ka dang ka ba kraw ban ai ngo ha ka ban ple ka la ko kan wat bi en ha ka bang yo ko kan wat ban yo shimanta ha kum ka ni sni ka ba kerpang na try bi en ka bla pen bet ko kan wat da ka jing snei jami da ka jing sat blai jami pen pa ban shai ha ki nang pen ya ki ne lam kan na try bi ki bor ba ka li jong Asinat ko trabien, hagin boy kan kasni ka bakar pang trabien, kata Christian home Sunday, ani kasni ublay bakar pang, nakabanta ki yeng kirim pe yeng kristan, hoy trabien ka por bang yeng ko kunwan, ban duay ni por, ban kan mau nakabanta kirim pe yeng kristan, try Jisu bien, ni ay ngo shibun e kunwa trabien, hoy nakabanta ka jing kraw ka jami, nama ka jing snay ka jami, bam ji ino ingi trabien, bam milang ublay ko kunwa bien, tang hakin ki sokan ro jogan ni ka yeng Henry milang ublay haki benta baro kono tribe mila kor khu ki ing sem jongi mila penda pen biang ki kam jongi baro kono tribe la kalong ka med ba ka men sim ko kono tribe ni ai ngo kono mi pen kan mau ngi kono tribe o man ka sni ublay haki sni po ya twangi kius ke ing ka bakan tang ga jami ne try Jisu bi e ya rap ingi bangin kan mau ta tribe e ba try ka jaka ka bakan tang ka jaka ban ka duan jong ka jing ne blay ka bangin te man ka si ka de ka rim bi ying ke jongi kono tribe haki sokan ro jong ka rim pe yeng nama try Jisu be yeng la da try ka rim pe yeng kim long ki ba khlain na ki jing dwai la da rim pe yeng kim long ki ba khlain na ka jing man ne blai ko kan try be yeng ni i ka jing long jing man ka prot hei haki ki por men ta try be yeng ba try Jisu be yeng ki jing long jing man ki jing embryo ki tlot ki swai ko kan be yeng tam bi ki tlot na try be yeng ki jat ko kan be yeng ba ki pra ko kan try be yeng ba try Jisu dan jing la pe try be yeng da ki ki jing start jong perthai man penyeng pad eki la da ki rimping ke stan ki jat ki prat tribe nei tang mame ko kon tribe habangi pet ki ni ki sngi ki benta tribe ni I ko kon tribe ye ke jing tlot ko kon be ki jing duai ko kon be kham tam ke rimping ko tribe ka daw ko long na tribe bangem ai lat ko kon yo utan rai jong ka jing Nutan rai bas kam kunwan uknong uri jit jong kayeng ubalong mi Jisu bien ubanlong ko kunwa unong ka shan bor nang ai bor unong tei ka yeng ko kunwa twai akatien ka jong me ka hikay ngi batwai rap ngi nginang ko kunwa be bangin sngo thu abangi tei ka long yeng jongi bangin tei ko kunwa be au hap na twai be bangin tei the twai be ka jaka ka ba po ko kunwa be ringi dan kam ban tei ka long yeng jongi ha umau siang bas kam ko kunwa ami Jisu bien batwai Jisu in ma ki bor jong ka mariang ki nam la ban ban khalam ta tribe ki bor jong ka jing dom ki bor jong ka par thai ta tribe ki mla ta tribe ban ban khruet ban pra ta tribe la ni tei hau shi ak tin ka jame ka ong bangi long ki bri ba beat ko kan wa tribe na ma twangi ban phu ban phin ka jing tanat ba shaba ne try Jisu bi ka nong mas kam kam don ta tribe bon twangi I ki ni sni ban ta tribe bangi I ki jing judging pra ki long ying sam tribe try rap ni ngin kan mau ba bun sin ho ni pet ki jing tu na ji ki khun ki jongi ni pet ki jing tu la ji khun jongi and they try Jisu ni bun sin ni kalat ko kan ran ni that khti kum ki mi ki pa tribe ye bangim shim la te bahai la ka jong ka ye bangim shim la hi kai ki khun ngim shim la sap ja I khun ka tin ka jong mi tribe ye ka jing I ka man khrat ta tribe ye hakirin pe yeng ki jong ni ko na tribe ye bun ki mi pa ki yong ring krang ko kan tribe ye ha ka long priyo man priyo ko kan tribe ye kum no ta tribe ki khmen ki khun kan ya bet kin yan ti ha ga jing em jong ki kum no khmen ti bi khun kan wat wa kin shakri blai kim no ki khmen ti bi khun ta wa kin tip kin it hu ya me ba kin ya kan ti ka hop ga jing sha la de ki me ki pa ta bi bun sin ki pet nang ki jing tu na ji khun ta bi ni pet ki jing tu na ko kan wat bi tang ki jong ki bi hin ring mi I ko kan wa ding long ki ba kum no ta bi o ki don ki pi yeng kan bi me ki pa wa ki snang ki crown ki pen bet la ki jing ki khun ta bi o den ka por ki khun kan bi kim shim
Kim kuat atrai be banyak kan tiga mon ke jam atrai be mi imitep ya ka atrai be ni duain ka pon atrai jisu be ien bon sin ko kuna atrai be ka jing jot ka jing pra ka deling ba atrai jisu be ba kom ki mi pa ngim nang da ban te ka jing hong mau siang ko kuna be ki khun ki long ki khnam ko kuna atrai be ka ba tok tin jime ko ong ki dap ka ring kap ta atrai be ha ba ki yang ka unong shin kin mam shep ting nam le rahan ta atrai be trai ka dan kamingi ba trai kom ki mi pa be bangin long ko kunwat kita kiri shit bas scam ko kunwat ye bangin long the tribe bangin pen scam ki snar ki jong tribe ha ka bangin la ban te ka ying bas scam the tribe banya lam ki khun the tribe ha ka lan ti ka man jam ye tribe nama tribe jisu ki rimping san ki long kunwat ko tribe ki long ka duan chu ka ti me blai ko kunwat tribe but tribe ka balang ka la ban yeng ka balang ka la ka ban raise up rang ka balang ka em ko kunwat ye la da tribe ki rimping san ki nama tolot ki bas why the tribe tribe jisu di lemba ki rimping san tribe mi pen mi ki shakri ki jame mi pen mi ki atiar ki jame ki me ki ya kam ka jame tribe ban trei ka kam hem kam jame tribe kam tam ban ya lap ya gospel ka jame kom tangiran kam ko kuna tribe ban pen scam ning kong e ka ni ka nong rem ka ba long ka tan rai jeng ki ibarat tribe khanang ko na tribe ka kam ka jame kan ya chaprang ban pen bana ban ya lap ka tin ka ba em ka jame tribe jisungi dwai ti sne wan jingo wan I ko ma ki long the tribe la de ki sator the tribe tu ban khlain me tribe la de ki pra tribe tu la pi me tribe de ka jingi belai ki jame tribe wan jingo ko kan wa tribe ha ka wei pa ko yin pistan tribe khanang bang yo shakri me tribe o ki ni ki asem ni so bang na do ka jing ka belai ha yeng ka ba kan tang ka jame en reben ban pangi pen pau ka jing so tribe hakini ki arti kis nem tribe pin kan de ben riu biang i kan tribe ha mi kursiu thia biang i kan tribe le si kis nem ki ba min shwa tribe ni zaman tolot ka jing shakri blai ha ki ying ha ki rim pe ying jing tribe ni zang kan sting the tribe o ngi be ka ying ka ba kan tang jam ngi I ko kan tribe and ngi kalet ko kan tribe ban te ka duan ha ka ying sem jing kan tribe ne jisu ki ni ki ars nem the tribe pin kan mau i tribe ni ai ngot ni sngo kan tribe ka wave ko kan pe ying tribe ka shakri shram nem ka pa ka wan pa ka tribe ka jing shakri ha ki jing rai ki jing dwai ha ki jing slok ka tin ka jam tribe yen ka ne ne si tribe yen is no thu na ka de ka bor ka jam ka ka jing lam jam tribe ban pen kim ta mai pat ni tribe sai si sin pat kom ken pe yeng tribe bangin bangin bang ko kan wabe ban plek tin ka jam tribe ya rap ni sai sin pa ni dwai ko kan tribe ba kirim pe yeng ko kan wabe kin long ki ba yen ki ban shakri me tribe ki ba bang ban plek tin ka jam ko besai ki je ki jing em ka jam sim tribe yen mo man sim u jam me tribe un thang rahem ko kan tribe khanang ko kan tribe bangin ang la ban ya chapang khanang ba tribe ba ka bangin I ko kan tribe ye ka jing pen mai pat tribe ba tra ka em nang salang ha ka ri jen rio ha ka balang ka jam tribe kom ta ka don kam ko kan tribe ban ning kong e tribe na kan ka nong rem kon tribe ban te pat ka long brio man brio ba shisha tribe ho ngi duai ko kan tribe na kam na ka jing shakri ba sak na jong ni ka singi ban kan tang ka wei pa ka wei ko na ka ben tak bangin ai shme tribe kam tam kar pang e ka khubol mo shakri jami ban ra ni ka po tribe ho long tong shakri jami to long tang brio to tribe dan kam ni ka jing lam tu ban sim jami ye ka jim dap de ka bol ka jami tribe ha ki remeng shin tor ka jing u tribe kan ba ki jing am tang ki jing per khat brio tribe and ka jing sat blai ka neng tribe ka ban ai ka jing shai jing stan bola ban plai ka tin ka ba em jami ka ban ni rung ko na tra ka don wo jingi ka ban long ka tra ka boring i tribe ha bangin mi nang ni tra nam long tang ki nong snap the tribe and ring ni long ki nong tang ye sngo tribe and ring nong pla ka ting ka ba em ka jami tra in ong ka po tribe is nei tribe to pedyang ki jing ku pedyang ka tribe ki jing dwai ki ba bakar pa jing shakri jami ka bam dan e ban ong tribe mong try to ma ki pop ring kang ki like le ba bon sing jip so si ka man jami ha ka te ma thiang ta mu ji singi pan ke ba man ta ba la ka taru amen. Kum ka balang ni ko por ni dan ban pedang subhai Reverend B Solang de hi khun jo ka balang jongi bat menta e de batrei hapo ka nongkrem district pastorate habai haban pe yes santli ki balang bat dangshen ila haban pe shu sa sautli balang bat mai kumta ka jing trei ki jing i bobun
but blend kurkui pi pastor ijing tray bediaka ministry jong pi bagani ko por ngidan rupan pedang sobha i kurim jong i boan lang kum juru ki bahayang hasan wadan lang rengkat bat ki parlok ki boan lang pastor minta apa ni sengon ijing pen bena jaseng kan thai la wai kan ni jaseng yin yo ka jing rakhi ya kan ni IC periode nong pulis dang bat duai Mrs Jennifer Walang nong keren Mrs DV Ding Do haka English service jong kapalang por lai biji jan mit ha auditorium jong kalam jing sha youth center in yo nong pulis dang ni Miss Hilary T Veni Harsentiu nong keren teman besan edi neng nong jaseng samla ko por san biji jan mit in yo nong pulis dang bat duai Miss Pindari T nong klau in yo ya ka Bible quiz ben in charge Mr Benrap Lang Ding Do la shai ka si ka artrik umie ka la si ublei beningkong jong benai in yo ka jeseng sedang benai ber revival nong pulis sedang bat duai Mrs Cordelia Jane Wansworth nong yalam tulisan BS Karpuri in yo ka special number na Miss Bilowen Kongset ha ka sautrik umie ka jeseng miet balang ha ka pon rich teng jan miet in yo ka subject pedang jong ka kuota ka perthei ka don kam ye ki kristan ki bakup ye ka jing bahabriu kris tanat subject tang ba karukom im jong phi ai kan ye dei bat ka gospel u kris chong nong rim city shiki philippi ka nong baning kong kat khot ka ba ar pu nyo nong pulis dang bat duai mse mansan wakhya phira nong kran mse kersoi em pada ha ka nyo trik ume ka jeseng duai sisa jai pon rich teng jan miet nong pulis dang bat duai Mr Mebyang Lenti Khalab haka praterik me si ublei program bilang kumne jeseng kena ka pot nyo bichim step in yo ika singing Sunday ban in charge Miss Iwapaka Shulai bat Miss Layamon Ning Nong kendai sausan jeseng school pun pau nakam tabaro ki kedan katan du kedan cradle roll hadu kedan rangba kelas persang bat kelas read hot por Shibji Minski nyo jeseng sermon nong pulis tang bat duai Mr Robert G Lingwi nong keren teman besan PS Kerry kijing ai bekerpang bila yo pedang ni kata yo gelongkum ni we para bangai lai subhas ka general fund jaka balang shipo hajar tengka we gelong yeng kala ai subhas ka umpanai mission ar hajar tengka kue kalong yeng la ai subha shika general fund jong kabalang silak tengka kumta baro hijing ai bekerpang le opriang kilong silak khat ar hajar tengka ublen kerkhui prabangi be e ki ba ai gini hijing ai bekerpang bat ru ye ki baduai nakam ta kam jong u hagani ka por nginum la ban yo ek special number nakaleng jong kabalang namar baki badai program kim dan hakamet pokok bakia kumta ngakerpat na iki usha bagin smobhaban wanra ya kasenduk jing aingu shishamat ma kerpat ri teman besan SW Karsentiu manduai bo blei un pen gentang ya ki jing aingu kini jing Ngene duai ko kpa jongi ubahap nang kaburom bat kejingu ni ai sama ni ke janmi jong ni ke sngi ba krau bat ke ba kentang jong ma ha ka bom la penla yang i kom ki khun ki jong ma ban kiu ke yeng ba khu ke ba kentang jong ma ban sekri ban yero ban pendon bu rom ke kertang ba khu jong ma bat ban sha skor ki khubon ke tin ba khu jong ma lang ba sekri ubamala walami ni ke janmet ni da duai khamata ma ban don kat u sekri jama makie ke paro komunyo sngau ni ke janmet ken long ke jing kerku yakimen sem ke jongi hagne ke por na ke jing ai ke berit ni la walam hagne ke janmet ke nabi ba shanu seban pendon kam ke madu duai khamata ma kerku ke ken mau ke por kudang sa jing sekri jongi ma
sengawi bungu ni kepuang ipan kerpan teng terabi cingi Yesus Kristus. Amin. Akan ikapur pat kan sungo baban kot ya ka cingruai penrem mensium da ka praise and worship team jongka balang. Gini shimenta ni ruai lang kejuruai ke sanspa san pusau ngin sabut pat ia kejingruai ke balai spa ni pusau ngin ya let bat ngin ya ruai benyero kan long shimenta bengin pekre ke donut ke jongi ayu bu blay un keren hani ke nok fai sngi bat kan long shimenta ro ba ke penrehem ya ke jing shakri ke jongi ngin ya fai lang kejuruai ke sanspa san pusau ngin ya yeng bat ngin ya ruai ng surva jam ini snok tilang kapag ini ngeseng banyaro ikertang ke jangung ngangai ku play don hangani ke jakam ketang ke jangung unong penkya bakral lashem uji suung baskolem tin pen tengen ukren yu nong pang tus ngap kasung uji kerkhot kabar ki pom baro un mablut par tus ngap tin spun uji su jing dum baka kan pernai kedar tin syong habu rong jong irwai jam surbat yang jingwai angel kertengkor tamha pertei jingwai bang bampat jusno ji subah ijisu jingpang bampong kin shep jing khot hu jisu jing shi tom per thei haru kom kin he ha cơ khot ka pasau lên si man wat jing hôn kan shem ha cơ tình y hu jisu jing dum baka ul o barben kin pralut par hu jisu surbat yang jingwai angel kertengkor tamha pertei jingwai bang bampan jusno jisu bai jisu utrai ji khot it bagi yang wai khot besar berriu tuan kolong syong sahang ni yaro kerteng ujisu khot in wan yo thala tusap bat wan kloshabu andangin poi habneng lawe ngin yo iya ujisu sao dong ka ket ya rongin say ka kerteng ujisu surbat yang jingwai angel kertengkor tamha pertei jingwai bang bampat jusno jisu bai jisu surbat yang jingwai angel kertengkor tamha pertei jingwai bang bampat jusno jisu
sumba ijing ya bateng ba lai Spanyol pusau Lord snow pa birthday Jisu jangan kan Lord kijing yang day jing siam yang dekat ke beningkong telur snow birthday Jisu jangan kan Lord kijing yang day Jisu jangan ka birthday siyang basang birthday cloud gensya tang Jisu basisya Jisu jangan watong mensim jangan Jisu jangan why no kijing sopa birthday kelam iman birthday banjon jing em trong ki lingkon game bên đam jing lan non Jisu jong nai roi sur jung jing doi khot belai ku leiri jing posi Jisu jong nai dam no ku jing pabriu bariam yakan barong banganain ipalong ki jingbi yu Jisu tengajin Jisu jangan barong banganain ipalong ki jingbi Jisu tengajin Jisu jangan yung lay long buburom so much Tu belayun isnai kamanang yai kurku yaga praise and worship team jong kabalang ki parawin ba it hagan ka por ngin ya poino sa kabenta pedeng jong jing sakri ka jong ya belay pat kata kalong bangin sa skor bangin ya puson lang lengba ka jing selok na ka jing sisa na ka tin ka jong belay ki teman pesan jong kabalang ki balong kinong sarai kat ki bala baneron rengkat hagan kapur ki dekhot jong komiti balang ki par bangit bait nadu kilong kemi kilong kpa ki khon samla bat ki hep ki barit ru ki bala baneron rengkat bat ngi lembakan kapur jong jing sakri ka jong ya ulai nakabenta yaladi lembat kayeng kesem ke jonga bat kumjuru naga pastorate ke jonga kanongkrem district pastorate lembat ki sautuli ki balang ya ki bangadang sudai ya kaban yarap akaban in charge ki badon setai sekitan thangsning lightning sai kabalang rapleng bat kabalang light loom namar ka jing bamdon pastor hak tigi balang prastri kalapan bet yang abangan yarap sipur bat kumta nga ai ke jing kublay ya pi wei ki para bangit bait akan ikapur haka kerteng ka batyang bat kubdon bor tam e ka jong trai bat unong pen bait jong i
u Jesu Kris. Ngapan pau ya kajing ngongu bat kajing ai kublay. Nakabenta jong program komiti jong balang hang ni. Kabalakan mau ya kakerteng ka jonga sa sisen pat. Ya kabangan yo banedon rengkat bat pi kum ka balang ha kani kapur. Ha kajing syakri ka jong ya ublay. Bat banya sam lam ru ya ki kubur. Jong kajing selok kajing tay bat kajing pusan lang. Na kani kajing sisa jong ka ketin ka jong ublay. Baraswa ya kabangan poi siya kabanta jong kajing selok na ketin ka jong ublay. Ngas ngungu ru na kabanta jong ginigi perlok ki jonga nang tay nakabalang yo pamtia kaway nakibalang kabadon hapo jong Kadungkuram district. Kikun samla ki baay kakerteng ka jong ki karngi sisters. Kidon ban ay ka jing ruay ka bakerpang ka jong ki kani kapur. Bat kumta ngas ngo baban khot ya ki bakin ay ka jing ruay hapadeng jong i kani kapur. Kakerteng jong jing ruai. Kakerteng jong jing ruai kalong komei ya kabeneng ngindo. Sohitan ula te bra ya kisamla bantip ya ublay kim snow bha hakti ki khun ki bat ya ka perthei nghiêm tiếp ya các tiên trong úp lệ nhị bang ban sông mar way ban pasiao bat kilo hajing qua brai sam la
ban duai ban ya selo ki khun kim man shu ku mei ya kap nei gindu ku mei ya kap nei gindu ku mei ya kap nei gindu Nam ta brong jong play amen Benta jong pi ki karngi sisters ki bala ai kan jong ruai apa deng jongi batu belai nong isnei ka ban yai kerku ban yai pendon kam ya pi lengba ka jing syakri de ki sur jing ruai ki para bangit bait haga ni kapur ngamda sngau don kam haga jing sisa ya ka ban pen itu ya ladi namar kumbai teman masan ila ong ngadai wei nagi kun joka balang hang ni ha balang pok se bada ka jing penyat ka pastat ka jong blai bad ka jing yalam ka jong u ngaladei ya ka bandon hang tei ha po panong kram district pastorate ya ka ban pet bad kmi ya ki santeli ki balang ha po jongka ha ka jing sisa ngaju persang Nakapur, sakapur, ya kaban yo banwan, ya kaban don rengkat, pala ka jongka balang hang ni. Lagalong haki jaseng ki bakerpang bat haki weipat. Nrei nakadau jong ki jinge tungku bat ki kam, haki balang ki babun, ya ki bangadei ban pej bat ban kemi. Ngam simlayo ya kalat, dangam bakakla lak kumba katu kat nesnam. Nrei ngapan pau ya kajing sungungu sa jisin ya kabalang. Kabalakan mau ya ngakan kapur. Ya kaban yo kumni ya kaban don bentar rengkat bat pi. Hagan kajing syakri kajong ya ublay. Bat banyak sam lemru ya ka kubur. Naga ketin kajong ublay. Ngaingu ru ya ublay namar jong kajing kerku. Kabau ublay ula kerku ya la kajong kabalang hang bi. Nadu usnam arajar lai bala ayak bat bala thong ya ka kum ka balang ka bapura ka balang kala nang roy hakiliang baro lagalong haga jing don briu bat ka balang kala roy ru haga jing syakri ya ublay kam tam haga jing syakri lengba ka jing trei ki kam mission lagalong haga ni ka ri ba it ka jongi bat sabar jong kan ka jela ka jong iru kumju kailong ka jing duai ka jong aba ublay nang isnei ka banyai kerku banyai alam mila ka jong ka balang hang ni baka balang ya ka ublay lo seng ka ni ka jaka kandayo ya ka banang san da ka bur bat baka nang longru ka atir ka ba donbor ka jong ublay naka benta ban long ka jing kerku syaki waipat Haka kalanda jong ka KGP Assembly ki parangit bait menta ka sngi ka degas sngi utrai ka bakerpang nakabenta jong ki yeng Kristan bala penbet da ka KGP Assembly ka jongi bat ka bahap ru manusnam haka tayo ka baningkong jong ubenai mi ya ka bala tip ya ka kum ka Christian home sandi Bat ka jing temu jong ka Christian home sandi hi kalong nakabenta ban penklan ya ka jing long mensim haki Kristan lengba ka jing syakri lang kum kayi ka jing ai ka jing syakri lang kum kaying nakabenta ka balang ka jing syakri bat ka jing IT jong ki long ying Kristan mat bat mensim ka jing temu kalong ru nakabenta ban te song ya ka jingelong kawai haka ying Kristan bat ka jingas ngotu jingmut hapo ki rempai sem Kristan ki jongi bat ban pan pauru ya ka jingelong Kristan saka perthai kum ki rempai ying
Kristan. Kumta ki para ngit bait ka kubur. Haga jing dai bat kan ka sngi. Ka bang yo ban kan mau kerpang ye kiram paying Kristan ki jongi. Ka bang adon ye ka ban yalam lang ye ka jing mut ka jongi leng ba ka jing slok bat ka jing puson na ka pu. Nakaktin ka jong ublay. Kalong Syapang kiktin khaddu jong u Joshua. Kibaulah keren apdeng jong kikun Israel. Kikentin kibau ong. Nrai manga bat ka ying jonga ngin sakri yautrai. Manga bat nrai manga bat ka ying jonga ngin sakri yautrai. Ya ka bangila ban sem na ka kitab ka jong Joshua kalenong ka ba arpusau bat ka dekat ka bakhat san ngan puli ka ni ka benta jong aktin ka jong blay ka ba ong kumni bat lada kam idei ya pi ban sakri ya utrai kujit pi ya ka ni ka sngi yanu pin sakri ya kita ki ba ki pa jong pi kila sakri Kibala don sa silyang katakawa. Lani ya kita kiblay ki amor. Kiba pisyong hagari jong ki. Nray mga bat ka ying jonga. Ngin sakri yaw try. Ngin ya pendam sa oblay hagajing tuay. Sa sisen pat atray ba oblay. Ngewan ya kaban damrit akmat kis lajat kiba kuye ki jong mi. Ban aingu yamin nakabantakan ni kapur. Kaba kordor, kapor jong kajing syakri bat kajing mani ka kerteng kaba im bat kabdon bor ka jong mi. Haga ni ka ying kaba kentang ka jong mi. Try ba bulengi don ru lengba jong ka ni ka kentang. Ya ka bangin syak skor ngin puson lang. Nagini ki jing sisa jong aktin kaba im ka jong mi. Ngidwai ko try kaba man isnay. Ban kerkulang yang ka ni ka por paro kat pangya don lang. Haga bangin syak skor ya kaktin ka jong mi. Bat yarap ruko try bagi jing sisa jong kaktin ka ba im ka jong mi. Bagan dayo ya ka jaka ka ba day munsim. Haga jing im ka jong i. Bat hakiram pay ying kiram pay sem ki jong i. Yarap ru yang i a try ba bulay. Bangin omlong tang kita. Kiban sus ngaw tenat bat kiban syak skor ya kaktin ka jong mi. Nra yarap ru yang i ko try bangin long kinong le. Yaka haga jing em ka jongi bat hakiram paying ki jongi ngidwai ruko trai lengba jong ka bakum gani ka sngi ka bang yo ban rakhi kerpang yaki ying Kristan ki jongi ngidwai ba man kerkhuru yakiram paying kiram paisam ki jongi bagan nang yo ban long ki ying ki baya ich ki ying ki baya dai jing mot Kiyeng kibat mat ya kijeng kerku kibat daibyang kijomi bat kham tam ruko trai ya kabangila ban penlong ya ki rempai ying ki rempai sam kijongi kilong ying ki balongkan nuksa bat ka jing shai na ka banta jong ki waipat kilong ying kilong sam ha ka baki perthai kan omyo ya ka ban keren ben yengi trai ba blengi tuai ru ban ibu ti ba menang ya lamru ila ka jong ka palang ka jomi hang ni Sngau pediang ya kejeng khot kerpat. Naba ka kerteng kejong trai jong Yesus Kristus kidwai. Mentah bat saduk kiba bam jukut ru. Amen. Nrai manga bat ka ying jonga. Ngin sakri yau trai. Kani ka kitab u Joshua. Kalong gawai na ki kitab. Kabayathu yangi. Syapang jong. Kata kapur. Bat kisngi. Jong ka jingyalam ka jong ublay ya kikun Israel. Kibalong kikun ki jong ublay. Bat ka jaj balajit kerpang jong ublay. Nakabenta bakin job. Bat bakin yo ban kam kenti. Kum la ka jong hi. Ya kata ka ri kanan. Kabalong ka ri jong ka jing kular. Kabau ublay ulak kular. Ya ki Israel. Nadu kumbasan spa snem menswa hau Abraham ubalong ukpa jongka jingnyat ya kabangil ayathu akan ka kitab Genesis ladangin puli hakalenong ka bakat ar kat khot ka baningkong
kaba ong kumni teu trai ula ong hau Abram tu kelek no mamihi na lakari bat na lakikur bat na kaying ukpa jong mi syakatakari ya kabangan pen i hami hang ning yo i ya kawai na kijing sisa ki para mangit bait bat kata kalong bau blay jong ki Israel ublay ujonga bat ujong pi ublay ubamangi nyinget bat nyi mani bat nyi sakri ulong ublay ubayaine bat baki kular ki jong u kilong ki bamju kela ngio i ba pedeng jong kajing yat lenti kaba sitom kajing yat lenti kaba bat kajing yat lenti kaba idu jengkerman jong ki kon Israel nrai kajing temu kajong ublay ban walam lagi jong ki beriu ki jong u syakari kanan kem sim lalong satya ki bale no baru beleu pendap ila ka jutang kabalayate baru Abraham lengba jong u Joshua ukun unun uba usyakri Moses ka history jong ki kon Israel kaya thu yangi badin bau nong yalam jong ki Moses ulayap no ublay ulatan rong hau Joshua ban sim tipat kum unong yalam jong ki kon Israel nakabentaban peteng bat ban yalam yaki syakari kanan bat day hapo kajing yalam kajong u Joshua kaktin kajong belai gaya thu yangi bagi kon Israel kilapoi tiap bat yuk gejat hapo jong kari kanan laong haga kita u Joshua kanong kaba arpuway kadkhot kaba saupulai ladangin puli kumta utrai ulai haki Israel ya katakari baro ya kabaulas mai ban ai haki kpa jongki bat kila yo ya ka bat kila syong haka bat syu hakat khot kaba saupusan laong kam sim du naki ki baba ya ki ba utrai ula keren haka ying Israel kalawan long baro ka kitab ka jong Joshua ki parmet bait kaya thu syu ru yangi ba ondau trai ula ai ya ka jing song that ya ki Israel naki nong syun ki jong ki baro keleng saudong bat abau Joshua ulaman teman bat ulah hiar arsut kerta onggak tin ka jong blay Joshua ula yalam ya ki jat Israel baro hashikam bat hangta ula keren yaki tin khaddu ki jong u lani ka final speech ka jong u ka bangila ban ong da ka bau ong yaki niki kentin yaki bangila ban shem hakani ka kitab ka jong Joshua ka nong ka bar pusau nadu ka khot ka bakhat sau bat ka bakhat san menta namar kata tu syapting ya utrai batu syakri ya u haka jing janai bat haka jing shisha batu ino ya kita ki blay ki baki pa jong pi ya syakri syasilang kata kawa bat ha Egypt batu syakri pi ya utrai bat lada kam idai ya pi ban syakri ya utrai tu jit pi ya kadigasngi yanu pin syakri ya kita ki baki pa jong pi la syakri ki baladon syasilang kata kawa lani ya kita ki blay ki amor ki ba pisyong hagari jong ki nrai manga bat ka ying jonga ngin syakri yau trai kani kadai ka public declaration lani ka jing yathu shai bat ka rai rangba haga ba pau ka jong Joshua hakmat jong ki kun Israel bama u lambat ka ying jong u kin syakri yau trai kat nungis ngau it kat nungis ngau tenat abangi perkhat ya gini ki kenti ki jong u Joshua nrai ki parmit bait ladangin keli balai bau Joshua uhapan keren lani uhapan dapan pau kumni nakabenta jong ki kun Israel kadon kawai katau
kadon kadau ngamut ban ong bat kabalong ru kan nongrim jong kajing sisa bat kata kalong namar bau Joshua utip bat uyo iru bagi niki kun Israel ki baula penpoi yaki hadu hangni hapo jong kari kanan kilong ki beriu ki ba rendang hadu kata Kibam ngautu ya ka jing lek bha bat ki jing alam ki jong ublai ya ki bon sin ka history jong ki kun Israel ladangin puli ya ka kham tam ha ka jing ya lenti ka jong ki ya ka riklang nadu ka por jong ka jing alam ka jong Moses hadu ka por ka jong Joshua ki kun Israel ki long ki briu ki ba kloi ban let no ya ublai Kilong kibriu, kibak nyum yau belai. Kilong kibriu, kibat timru yau belai. Kilong kibriu, kibam skam haga jingit, bat kibriu, kibam yaine, hau belai, uba bat ublai, uba sisa. Kilong ru kibriu, kiban alor, jong ublai, uba bat ublai, uba sisa. Kipai no ban mani, ya kiblai tau. Kilong kibriu, Kibam ngongu yau belai, kilong ru kibriu, kibajuai pen ngosi yau belai, nakapor, syakapor. Bat kikun Israel kilong ru kibriu, kiba it, bat kiba terang, ban penhun yaladi, haki ki jing thala, bat ki jing ngoba, jong kapertai. Dai halor jong kadi ka jing sisa, ladangin puli ya tin ka jong belai, u asap haka jing ruai ka jong u. Habau kentu ban hikai bat ban le ya ka hukum ka jong ublai ya ki kun Israel haka pateng ka batmai haka kitab sam ka ban nyopu pra nadu kalenong ka ban riu hadu ka bapra uong kumni bakatakat pateng ben riu ka ban sawan kan yo tip ya ki kita ki kun ken ki ban dangkha Kiban mi bat yathu yaki kun jong kipat kenang bakin bu yala ka jing kerman ha ublai bat bakin om klet yaki kam ki jong ublai nrai kun sumar yaki hukum jong u bat bakin om long kum ki pa jong ki kapateng ben riu ka bam mutlop bat bayale persya kapateng ben riu ka bam simla bu bet laka do nur bat ki bakam mensim jong ki kam sim yaine bat ublai asap hangni hakasam usertify ngila ban om bat upen kan mau ya kan ka jinglong joki kun Israel hakipor kibarim da ka bau om ya gitu ki kentin kini ki jinglong kibadon ki kun Israel hakapor jong Joshua ki para mengai bai kila kelalong ru kadang Bamaki kimla satya ya kaban penpau barban ong kumbau Joshua ong manga lambat ka ying jonga ngin sakri yau trai habanga perkhat pat puson ya kan jing penbena ka jong Joshua ka bau ong manga bat ka ying jonga ngin sakri yau trai habangi puson ya ka hakaba jeliu ki para bagai bai ngala ban ong bakani kam dai tangga jing penbena ka jong Joshua haka jing ya dai bat ki kun Israel nrai ki long ki kentin ki bat jeli ki batang yai keren ru naka benta jongi hadu menta menne bat ki badon ru hapo jongka lani ki ba senrap lem ngila ban ong lani ki ba involve kumbangi ong ngaka ketin nongwei bat ki lai teli ki jing sisa Kibang longru ka kubor kabanga kwa ban penken maulang yangi hagan ni kapor kabaning kong ka jengmut habau Joshua wong mga bat ka ying jonga ngin sakriyo try kalong wat la ka perthai ka sakri yaki wei pat kibalai mga lembat ka ying jonga ngin sakriyo try wat la ka perthai
kasakri ya ki wei pat ki blei ladangin pai sagak tin ka jong blei hang ni ngikan mau balaya thu badai tang ukalap bat u Joshua hapdeng ki babun badaka jing ki ba ong badaka jingerap ka jong blei ngin sayo ban kam kenti ya ka ri ka jing kular u Joshua ujit ya ka ban yang skam daga jinget wat hapdeng jogi babun ki ding penkiang wat hapdeng ki babun ki jingya kendo mau siang wat hapdeng jogi babun ki jing naga benta ban syakri yau blei bat menta hakis ngi jong ka jinglong teman ka jong u ong ka tin ka jong blei haswa ba un sayap no u Joshua u ya daga ni ka ju ka jing ngau thu kabalong ka jing klan ka jing long mensim ka jong u daga ba upan pau hapdeng ki jing no jong ki sngi kirta hakmat jong ki kun Israel ban yeng daga jinge daga ba ukran ngala ban ong yakani ka sermon ka bakhat do ka jong u manga lembat ka ying jonga ngin sakri yau trai kadon ka jing sisa ka bakani ka tin ka jong blai ka yathu sha yengi bat kata kalong bagi kun Israel hakis ngi jong u Joshua kilong ki briu ki basakri ya ublei siteng siliang nakat do nut ka jong ki lani half heartedly ngila ban ong ngak tin nongwe kisakri ya ublei tang siteng siliang nakat do nut ka jong ki bat kisakri ru haga jong kapur ya ki wei pat ki blei ki para bagit bait kanika kubor baning kabaning kong nakini jingkla bat ki jingpan pau gi jong u Joshua ngas ngau bakapan kan mau yang iru sa jisin haka jing bat ka jing ya lenti ka bakenjak grestan ka jongi bat akiram pai ying kiram pai sem ki jongi bangin jit tang ya uwei ubalong ublei ubasisha daga jing IT lot daga do nut baro hul hatat daga jing i yala ujong utrai bat daga jingkut jingmut ru ban yai sakri ya u wat apdeng jong ki jingyat lenti ki ba hapdeng jong ki jingyat lenti jong ki jok jong ka jingkela ki bangi dai ban ya syam lang haga jingyat lenti ki jongi u Joshua lambat ka ying jong u ki IT lut tang ha ublei ubaim bat ublei ubasisha ngi im magini kisngi ki badap da sibun ki jengkela ki parangan bait bat akabas ngosi ngila ban ong badon ki kun ki jong ublei ki rempai ying kristan hagini kisngi ki basakri yau ublei kumbalong ki kun Israel siteng siliang nagat do nut ka jong ki don ki kristan ki basakri ya ublei tang sisin sitayo hakas ngiutrai banwan haga ying ka bakentang ka jong ublei hoat kata ka we kalong sibenta naga jing sakri ka jong ya ublei nreu Joshua te upan kan mau yang ikan ka jing sisa daga ba uong mga lambat ka ying jonga ngin sakri ya utrai wat hagis ngi jong ka jinglong teman ka jong u bat hagis ngi jong ka jing hiar arsut hakarta ka jong u kabamut nadangi la ban translate ya kani ka kentin daga bangin ong kumbau Joshua ru ong mga lambat ka ying jonga ti ngin yai sakri yau trai kakubor bat kajing pen kan mau ka baar nagini kijing pen pau ki jong Joshua kalong mga lembat ka ying jonga ngin sakri yau blei wat habangis ngautu bangala don satang
kendiat kisngi ban hagan ka pertai kumbala ong habau Joshua pen benai kan ka rai hapadeng jogi kun Israel Joshua ulah her arsut hakarta par ulas dam ban yapno hagi babun teli kisngi bat kisnam ki balek no kaktin ka jong balai gaya thu yangi bau Joshua ulah penlong ya ka jingjit tang kawai bat kata kalong ban sakri tang ya ublay ubaim bat ublay ubasisha hanrai hangnir agisngi kibalano agarta ka jong u Joshua upen bena ba undang yai peteng ban sakri ya ublay bat kabas ngauit ban perkhat kalong bau Joshua ukun top lemru lem bat ka ying ka jong u bat kumbau Joshua upan kan mau ya kan ka jing sisa ngas ngau ba kalong ru ka kubo kabayai pan kan mau ya ka jing bat ka jing ya lenti ka jong iru ya ki yang kisam ki jong iru ha ka jing sakri ka jong ya ublay don ki kristan bat ki rempaying kristan lagi ni kisngi ki ba sakri ya ublay tang siteng por haba ki daiban mat ya ki jing haba ki jing pang ki jing sitom ki wan ha ka ying kasam ka jong ki haba ki jing ale kawai hadin jong kawai kayo ban wan ha ka ying kasam ka jong ki ki phai no nakaban sakri ya ublay nrayu Joshua habagi perkhat ya kan ka jing sisa hakan ka tin ka jong ublay upan pau ba mau lambat ka ying jong ute yen yai sakri ya ublay kabalai bat kabak hatu kabau Joshua upan kan mau yang ikalong mga bat ka ying jong angin sakri ya utrai kadairu karai wat hapadeng jong ki weipat kirai lani ki decision ki jongi haka jing bat ka jing ya lenti ka jongi haka ni ka pertai u Joshua kum unong yalam bat agis ngi ki bak hatu ki jong u emphasize lani u yaiban banjit ya ublay kum kawai naki rai ki bak ham kongsan ban penlong ya ka primary mata haka jing ka jongi kum ki kun ki jong ublay wat laka de kapur nakabenta jong u kapur ka bak hatu ban lum lang kawai ya laki jong ki beriu rengkat batu ngaju perkhat akabakum gani kapur u Joshua uladai ban keren sapang jong uwai pat unong yalam uban simti hadin jong ka jing yap no ka jong u lani u Joshua uladai ban keren ru sapang ka social life lani ka jingnya it ka jingalong kawai jong ki kun Israel habaki larung hapo jong ka rikanan nrai ka bapala bat smu it abangi perkhat ang ni kalong bau Joshua te ukran ningkong sapang jong ka jingjit yau belai habau la lum lang yaki hasikem takaba un pen kan mau yaki banjit yau belai bat ban penlong yau belai ningkong ubak kongsan hapadeng jong ki weipat ki kam bat ki rai ki bangi dei ya ban ai ha ka jing ya lenti ki para bangit bait ka dikak tin ka bak hatu jong Joshua kalong nomor kata ka jing hikai sapang kata ka bangi ong ya ka balas ngilaban sem makani ka testament ka barim ka bangi ong ka covenant keeping families lani ka jing bat jutang jong ki long ying jong ki kun Israel bat ki yeng ki sam ki jong iru ya ka bagi layat pat ublay jong ki Israel bat ubalong ru uju ublay jonga bat ujong pi ublay bangi nget bat isakri ulong ublay ubaya don benta ban pen om tang ya ka jing ka basimat ka jongi nrai ulong ublay ubas ngobrai bat ban ya don benta lemru bat ki yeng ki sam ki jongi ngi magini ki sngi bat ki jok
ki parang ba i kisngi ki ba bat ki ba sitom hadu kata-kata bat ngi emru aga joka por hagi ni kisngi ki ba wei na ki sakri ki jong ublai uong bat uai da ka kerteng ka ba ukhat kata ka jet ich ka ba penyasrim ya ki kisngi ki jing em ki jongi bat ka jing herstad jong ki jet namar ka jing ya be jong ki beriu ka jing ya bun kam magi ni kisngi ban pendap ya lagi jong ki kamram ki jongi don ki beriu hagi ni kisngi ki babun kam nadu menstep marsengki kilami naka jong kaying bat ki wan paying on dalamit bat on dalamit dalapoi haying ru apdeng jong jing thai om don por ban song thai parkhat saya kasngi ka balasai ban peteng ya ki wei pat ki kam lanangi bisa hagi ni kisngi ki bang im ngila ban ong bagi kalalong sisa kumta kumba wei na kisakri ki jong ublay uzak bonen uong bat ukhat da kata ka bagi ong ka jet ich bat apdeng jong kata ka jet ich ka bangi im ka bas ngosi kalong bakum ki kun kristan bat ki rempeying kristan don ki baklet ban shim ya ka decision lani ka rai kumba Joshua uong mga lembat ka ying jonga ngin sakri yaw blay ki paramit pa iit habang ikran sa pang jong ka jing sakri ka jong blay don ki priyo ki bas ngotu babang iong ban sakri yaw blay kamut bangin let sa ki jing seng ban ya simbenta ki jing seng ban long testa ki jing seng nadu menstep haban damir hoat kata kalong ka way pat nagibenta jong ka jing sakri ka jong yaw blay andaya bagi ong ka jing sakri yaw blay kamput tanghang ta ka jing em ka bangi pensngaw ba yaw blay kalong ka jing em ka ba sakri yaw blay ka jing em ka bangi long ka jing kerku na ka benta jong ki way kalong ka jing sakri yaw blay kiyeng kisam ki jongi ki badap da ka jing it ba ka jing sngaw thu jing mut bat ki ba penlong yaw blay ubenta pedeng du jong kiyeng kisam ki jongi ru kalong ka jing sakri yaw blay dayalor jong kini ki jing sisa kumbang la ong bagi kon Israel larangin puli akan ikaktiin ka jong blay kilak let no yaw blay bat day namar jong kata kim la ru ya kaban ong laniban penlong ya kan ikarai lani ka decision kumbau Joshua wong mga lembat ka ying jonga ngin sakri yaw blay ublay jongi ulong ublay kumbang la ong ubas ngoi banyak don bentar engkat bat ki rempai ying ki rempai sem ki jongi ngikan mau ya ka kitab jong ki kam ki apostol habau Petros ulayalap akas ngi Pentecost hakalunong ka baar kat khot ka balai phundai la ong ya ka tu ka tin namar ka jing pular kalong ya pi bat ya ki kun ki jong pi ya ka ying ka jong Joshua om simla introduce lani om simla pen itu hakan ka tin ka jong blai bat akan ka kitab ka jong Joshua om simla ya tu ya ka kerteng jong ka tengah ka jong Joshua lani ya ka kerteng jong ki kun ki jong u nrai na ka rai ka ba u Joshua upen pau pat ba bat u declare hakmat jong ki kun Israel kum ukpa jong ka ying ngila namar kataban ngau thu shai baka tengah ka jong Joshua kalong ka beriu ka beriu blai om kum ka tengah ka jong uju ka ba ong tu kentat no yaw blai bat tu yap no artam ki kun ki jong Joshua kum ju ki long ki beriu blai ki ba penlong yaw Joshua baun la ban ong da ka jing ngos kamba ba mga lembat ka ying jonga ngin sakri yaw trai ban yo i ba blai ru la pen em yaw Joshua lembat ka ying ka jong u ka tien ka jong blai ka yathu pat ka pen kan mau yang ki param ngai ba i ba blai upen em ya ki beriu lembat ka ying ka jong ti ngi kan mau ba blai upen em ya ka Lydia lembat ka ying ka jong u blai upen em ya unong ab bendi ya Filipi lembat ka ying ka sam ka jong u blai upen em ya Sakayos lembat ka ying ka sam ka jong u namar ba blai ukwa bar udang yai terang hadu menta mene bamangi ki balong ki kun ki jong ublai nyen pen pena
kumba u Joshua upan bana daka jing ngaus kamba bamanga lambat ka ying jonga ngin sakri yau try ke paramit ba itu belai namar kataon islay ban yarap ban kerku yangi babang iyo ban kan mau kerpang sa sisin yaki rempai ying kristan ki jongi hagan ikas ngi sa sisin pat bamangiru lambat ka ying ka jongi ngin yai penlong bat skam yakarai kumba u Joshua loong bamanga lambat ka ying jonga ngin sakri yau try wat hapdeng jong ki jing lenti ki ba hapdeng jong ki jing kela ki ba pun bat bangin syahru bau belai unyo jaka hapo jong ki ying ki sam ki jongi naga bentaban yalam ya ki ying ki sam ki jongi ban kerku ya ki ying ki sam ki jongi bat ban penlong ru ya ki ying ki sam ki jongi ka ater ka jong belai naga bentaban saki saki waipat ya ka kerteng ka ba ka jong try par unong pen jongi uji sukres ublai un kerku bat naga bentaka burom jong amen. Gini poino agni ka por sa ka benta jong jing penwai ka jongi ka jing sakri ka jongi ublai belai sa sisin pan ukur kulang yangi mirap habangin mi na ka ying ka bakentang ka jong ngelek pai sa lagi jong king kisam ringkat bat ki jing kerku ki badai mensim ki jong ngen penwai ka jing sakri ka jongi da ka bangin ruai lang ka jing ruai ka ba sanspa arpuwei bat sanspa khat nyo na ka barim ki jing ruai jing aingu jing ruai yaro kom ying kristan baro lang ngin yaso ka ying bala kerku ka ying bala tei long sisa ka ying ba song briu song blai utrai jisu jongi tang uhi marwei man ki ying kisam kristan long ukli nong rim jing im kristan tang ha ulatei so batyang kisei haba pau niri ngina ruai baro kit khot lambat ka koros para din jong ni ruai ngan sngoba ban kerpat ya wei na kitaman wasan ramba jong ka balang itaman wasan PS kiri ben sa sngoba ya kaman yalam mingi jing puli na katin ka jong blai pat ben sabu ben sngoba ban pelat pat yangi daka jing kerku penwai ki jing duai jing ai ngo jing ruayaro kum yin kristan baro langin yaso kayin bala kerku kayin bala te long shisha kayin ba shom briu shom blay try to kerku kirim pai kristan jongi ken ham jing dwai jing ya roman kasih men min stem tin blengin ya selop lang rim pai kristan kin shit kum ding baklang shisha tin Blay bantin man lakas ni jing ba mensin haying hasem jongi kum yin kristan yin yet chi shaya la di ka yin kristan long yin blay ba mani try to kerku kirim pai kristan jongi ken ham jing dwai jing ya roman kasih men min stem tin blengin ya selok lang rim pai kristan kin shit kum ding baklang utrai jisu jongi tang marway man ki sem kristan long uklin nong rem jing in kristan tang ha ulate so bat yang isay haba pau niri
Try to kerku Kirim pe kristan jongi Ken ram jing dwai jing ya roman kasih Men min men step Tin blayin ya selok lang Rem pe kristan kin shit kum ding baklang Jing iblaykan Sen syar hati yang kisam Hapo habat Penpau syaka pertai Ka gospel ban Pen imki bajat barem Ki sobabhana yang kristan kinsay Try to kerku Direm pe kristan jongi Ken ham jing dwai jing ya roman kasih Men min men step Kin blengin ya selok lang Rem pe kristan kin shit kum ding baklang Ini ada baik. Ublay buk pa juga ubah peneng. Ngai ngui ame ublay pemelai patangi kan igasngi. Khrau khoi bakentang jame. Hoi igasngi bakerpang. Hak pengilak bani keren. Bat bani selok. Sepang jing dan kam yang yang Kristen. Bat kumno pengilak ublay. Bantai ka. Bahkan long yang Kepasyakri kepenan burau ni Ngai nguru nam tai ketian baru agwang yasngau ni kapor. Lambau syakri ujau me. Ai bagi ni kentit mo yasngau ni kapor. Inyai pen kan mau yangi. Nani tes tak jingip jangi. Minang la bani ai aking syakri ya me. Lambau yang pisan kijangi. Kerhu yang kubor. Kerhu yang jong syakri ru kumjo. Yang kesam jong ministry bagi syakri jang hang no penan kami uablay hagi sngi ipor bansawan utar sitar lai ablay yang ini dengan yang khoi pakentang jame tak yang khoi paken sai tam jame atau da aru bagi ngi bak ju blay pana du bam ju kot jeng ai benda biang ju try Jesu dan mag Jesu lak wat yang pensaj bor mesti makhoi Ini berolai wina syang saat bakal jong balang hang ni. Iba ngai ki jong me hang ni bakal leng setelah kepertai. Nadu mentah barakat taru. Amin.